Ki doktor ka Apollo Hospital kin sa sumar ïa ki nongpang ha Apollo Trinity Medical Centre kaba don hajan Guralin, Lower Nongrim Hills, Shillong. U Doktor K Brijesh Singh, MBBS, MD, DM Nephrology, na Apollo Excel Care un sa don ha ka 12 tarik u Naiwieng 2025, naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 1 baje noh sngi, ban sumar ïa ki bym treikam shuh u khyllai, kiba don jingthut ha u khyllai, ki bym lah ban set um pynjhieh, kiba don jingpang khyllai lah slem, kiba kiew ka urea bad ka creatinine level, bad ban peit ïa ka jingtreikam u khyllai hadien la dep leh transplant. U Doktor Chetan Kabra un sa wan ha ka 13 tarik u Naiwieng 2025, naduh ka por 1 baje mynsngi haduh ka por 3 baje noh sngi, ban sumar ïa ki nongpang kiba pang ka met, ban pud ïa u budlum, kiba pang khohsiew ne pang mat, kiba pang ki joint bad kino kino ki jingmynsaw ha ki por ba lehkai sport, ban thep shyieng bad thep nar ha ki joint bad ba kdiah ki shyieng. Lada phi kwah ban book appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number 9485397273, bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com. Na ka bynta ka home collection ruh phi lah ban phone ha une u number 9485397273.